Te kane ka por namar ngi sngewthuh ba mynta ka sngi kam long ka sngi kaba ngin ïa ïoh lad ba ngin ai ki jingkren kaban pynshai kumno ba nangne shakhmat pat ngin ïaid lynti kum ka party bad kum ka jaitbynriew. Ngi la sngewdei namar kata ka daw kum ka party ba ngin pynlong ïa kata ka jingïalang jingjop lane ka victory public rally ha ka 8 tarik kaba mut kane ka sngi Saitjaiñ kaba mynta. Ki paidbah na kylleng kane ka jylla ka jong ngi kin ïoh ban wan. Kumba ka long mynta ki paidbah na Jaintia Hills, ki paidbah na Ri Bhoi, na Sohra bad na kine ki jaka kiba ki ñiew vote kylleng kylleng kim ïoh lad ban wan. Te khnang ba ngin ïoh ban ïashim bynta lang, ka party ka la sngewdei ban pynlong ïa kane ka jingïalang jingjop hangtei hapoh Smit ha ka 8 tarik sngi Saitjaiñ ha ka por 11 baje. Bad ngi kyntu ïa phi ba phin ïa poi khnang ba ha kane ka sngi ngin ïohsngew ïa ka jingkren na ki nongïalam kumno ba ngin ïaid pat nangne shakhmat. Te mynta ka dei ka sngi ba ngin ïaleh kmen, ngin leit ban synran ïa u MP jong ngi shathie shapoh Nongsder, namar ka por ka la nang ïaid, te ngin ym pynjrong. Dei tang iwei ba nga kwah ban shu pynkynmaw ïa ngi baroh kiba don hangne. Kynmaw, balei ngi jop? Hooid, ka jingshaniah ka jong ngi ka dei ha U Blei, ka jingngeit ka jong ngi ka dei ha U Blei. Ngi ngeit ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi kaba beit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kawei ruh ka dei, kawei ruh ka dei ka jingngeit ka jong ngi ba ngin jop ha kane ka election. Ngim don jingartatien. Wat hapdeng, wat hapdeng kata ka jingïaleh kaba jur, ka jingkynthoh, ka jingpynduh mynsiem. Hynrei u paidbah jong ka Voice of the People Party, u nongkyrshan jong ka Voice of the People Party u ngeit ba ngi lah khlem pisa, ngi lah khlem maya. Wat lada ngi don tang ka seng riewlum kaba thymmai, hynrei ngi don ïa ka jingngeit. Nga ong ïa phi, haba ka jaitbynriew ka ngeit, ngim poi ha kata ka thong. Namar kata ngin pynskhem ïa kane ka jingngeit ka jong ngi ba ha kawei ka sngi ka Voice of the People Party kan synshar hapoh District Council, kan synshar ha kane ka jylla ka jong ngi. Haduh ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Nga shu kwah ban ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MP election ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla, ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Ngin hap ban ïaid lyngba ka lynti kaba eh. Bad mynta ngi hap ban ïaleh ym tang ïa kita ki seng saiñ pyrthei kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, hynrei ngi hap ban ïaleh ruh wat ïa kita ki katto katne ki officer sorkar, i kumba ki don ka jingshah liang bad kine ki party. Bad kine ki party kiba synshar, ngi i kam pat ju jia koit ha ka jylla Meghalaya bad ha ka ri India ba ka la don ka jingpyrshang ban khang lad ïa ka jinglehkmen ka jong ngi da kaba ki wanrah ïa kata ka Section 144 CrPC. Kam long kaba dei ïa ki officer sorkar ban shah liang. Namar kata ka daw ïa kane ka jingleh jong kine ki officer, ka Voice of the People Party ka la shim ba ka long kawei na ka jingleh kiba pyrshang ban ïuh roit ïa ka ri synshar paidbah. Namar kata ka daw kum ka party, kum ka party ngin dang hap pynkhlaiñ. Ka jingkhlaiñ jong ka party ka shong ha phi uwei pa uwei kiba don ha kane ka por. Namar ka dei ka seng ka jong u paidbah. Ka dei ka seng ka jong u paidbah. Kam dei ka seng jong uno uno u heh spah lane uno uno u riewshimet. Hynrei ka dei ka seng ka jong u paidbah. Te ma tang kawei, kum ki nongïalam jong phi u paidbah, ngi kwah ban kyntu ba ngin ïaid da ka lynti kaba beit, da ka akor ka burom, ka tip briew ka tip Blei, bad ngin ïakhun da ka lynti kaba jai jai. Ngin ym ailad ïa kiwei ba kin ïalam ïa ngi ba ngin leh ïa kaei kaba bakla. Te khublei shibun ko ki paidbah ba ïeit, ngi da ka mynsiem kaba sngewnguh bad kaba sngewrit ha khmat jong phi, phi la pynkit ïa kane ka lyngkor kaba khia ha ngi kum ka party. Ngin dang hap ban ïakit ïa ka lyngkor kaba khia nangne shakhmat. Hynrei ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, to ngin long kiba ïaishah bad kynmaw ba nangne shakhmat kine ki party mynta kiba la peit ïa ka jingkiew rasong kaba syndet jong ka Voice of the People Party, ngam artatien kin pyrshang ban pyrshang ban pynïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei ngin long ki paidbah kiba ïaishah, shaniah ha ngi ki nongïalam. Kumba phi la shaniah ha ngi, ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ngin ym shet, ngin Khot kylla ïa phi ki paidbah. Ka lynti ïa ngi ka long kaba eh ngi tip. Bad kumba ka long kan shim por katto katne ba ngin lah shisha ban ïoh ïa kata ka jingkylla kaba shisha. Ngin ïa pynkhlaiñ ïa ki jingduwai, ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Wan ngin ïa trei ban pynsngewthuh ïa ki ruh ba kin wan lang noh bad ngi. Naduh mynta. Ba kin wan lang noh bad ngi naduh mynta. Namar ka jingïaleh mynta kam don por ba ngin peit sha ka diang ka mon. Ka jingïaleh ka long ban pynim ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka pateng ki longdien mandien. Ngim lah shuh ban pyrkhat shimet mynta. Haba ngi bud ngin bud beit na kata ka ri. Kong deng kong nah ha u prah. Bah deng bah nah ha u prah. Mei nah pa nah ha u prah. Lama ngin rah ha u prah.